Namar nado hakine kisnam gi bladap hakin gi penai bladap kisni bladap. Ka H&M Land Protection Cell kala krendak basai bangim persa ya kejing penbetpot. Henry ngi persa pat ya ka MOU ka ba ya kendau kejak siap jong kejak penriu lapak sentut no sejuai pat jelah. Nado kiskineng kong yong bat ngatrai kum kejak penriu ka TV baka H&M kala kuat aslam baka sarkar India ka sarkar Meghalaya kini penbaik no yo putusam ngatrai bideng kan mau haus nam ar hajar khat khandai ne arpau dai kaseng H&M ka ba la organize ya ka sit demonstration ane kejing songklan mongor hang ne hak sekretariat kum kadak jong kejing penbor ya ka sarkar Meghalaya ban penbaik no yo putusam tingi i bane sarkar Meghalaya kalaya syakmat ban penbaik putusam Henry ngi susi pat baka krek ban peniat syakmat ban pensentut i kendau ka siap jong jak penreu sya asam ngimdon kendau ngendom siap ngimdon put usam ban IA sya kiwai pat ki jela nama ngidon tangne kendau ka siap ka ba ublei ulo ai kerpang yang ikum ka jak penreu kadai kari kadang hidu no i kijaka puta kamot ngila du no i kari ka H&M Land Protection hadu menta mene kadang yang baik hanong rem ba ngin yakun hadu panda job ngin yakun hadu baka kendau ka siap jong kejak benreu ya ke ga bakal sentut sikiwai pat kejela kan wan pai biang salaka jong kari kemuluk kata kedai ka bakat perdanya nai ka ideologi jong ka H&M Land Protection habe dai kumno banyada ya kendau ka siap jong kari bajet benreu bat ngilayahkan syairu balada gidon kato katne kiban serandaro ladai nagno kondo kaliang la bandai nagi leadership la bandai nagi iktima la bandai nagi right la bandai nagi darbar snong henrai ka H&M TM kanom ya compromise ya kendau ka siap kanom ya compromise ya kenai ka kam yap kam im ya kendau ka siap jong kari bat kajak mereu bat ngin sapen pena ya kinukit kam ha suwa upnai jemang ila rai dakawai ka jemut ba long kerbalong ja kerbaja tang ba ka kendau ka siap jong jak mereu kam dai ban suntut no syaki wai pat jelah kata kedai kejing kwa pan penbena jong ka H&M Land Protection Cell sya kari bat kajak penreu kendau ka siap ya ukut usam jong kari bat kajak penreu bat ngi ya thu lopa ya pi ki pai ba jong kajak penreu leng ba kinong pai kubor ba ngin sa penlong sua sya khan khana para mai khuli nangta ka meeting ka ba kan sawan ko blok 1 blok 2 dan district bat ka bakhado ka meeting ka ba ngin ya saindur ya kene ka komiti bat ngin ya sim ya ki rai le ki resolution kandai hapo ka kima raj mansau te polang bat kane ka komiti nilai rai ba la kumno swa jong ubanai jemang ngidai pendap no ye komiti da ka ba ngini ya penlong ga jingjit no kitkam bat pensmai no kitkam hangti hapo khana para bilang kata mai kuli na ka banta ban yait no sakmat ya kane ka tauba tausan jong kari bat kajak penreu nama nadu men shua ka H&M Land Protection Cell kala yang hanong rem ba ngin yakun hadu banda job na banta ka kendau ka siap na banta ki jaka puta jongkari bat kajak penreu namar ngi juang barbor dang ba bangindo
ya ka mensem breu berang baha bangin klei kasnam ban ya ka bangin du no ya ka kendau ka siap jong ka chat breu namar ni so thu sai baka kendau ka siap kalong kum ka kli land protection cell kalau pan klei sai karena sikmat no bentaban thau ya ka joint action committee ha pedeng ki seng balang ki sadarship na ki hima ki baper jong jalan Meghalaya ki nokma ki rang ba snong ki ba kenthop na do block 1 block 2 langpi right mensau bat them riboy berkawai na benta kumno ban saindur ha bede ban yada ya ka kendau ke siap jong kari bat ketek penreo menta ngindang thau ya ka action ke balong kum ka komiti le nai ka border committee ban protect ya ka kendau ke siap jong ke jalan Meghalaya bat ngin sakhot epi ki nong thai kubor ha ka sni ba ngin penni saka perthai ya ka ta ka komiti le nai ka action ke jungi bat ya ki office viral jong kata ka komiti bat nakalayang jong ka H&M land council hang nei don lang ru yo secretary jong ka H&M land council ba pateng masing mangang de Arman ikan da ka basai ba ha ka ne komiti lasya ya baro kinong lam seng balang di basau kitram di basau kia ya ka ne ka kam yap kam im ha bede ba ka kendau ka siap jong ka jalan Meghalaya lasya sobha ya baro ki nokma ki sodarship ki right ki it ki hima bat ngilakan da basai ba nginom pediang ya ki political party kata kedai ka jing sandur ane ka slem sandur jong ka H&M land protection cell hak wedai bat kane ka committee border committee ka joint action nak menta ban penwan biang lane nak menta ban jada tenge